Hagari kasi sipotrik u December kabadai ru kasi ke International Human Rights Day lani kasi ke bang ikan mau ya ke hop longbriu manbriu satlak ke pertai kum ki nong song snong jong ke ke jela ki badai ru ki red pai apo ke ri India ngidai ban kam kenti sa sisen ya ki hok ten rai jong i kat kum bala sanjur hagari ti sensyar ban ngidai ru ban kan mau hagaju ko por ban ngidai ban buram ban nyokor ya ke hok longbriu manbriu jong i wei pe wei nong song snong iba im hagani gari ke balai loy gari India barok away dan artili kimat ki bokongsan ki bangi de banya kren bangi de banya tai banya ha kum gani kasni kawai ngidei ban dawa naga sarkar India bagade ban pendam no yeki an iap jakor kawai ni kita gade ke Armed Forces Special Powers Act kaba latri kam na duga snem kakandai spa san pupra kani ka ai bor lut haki sipai bakin kem wat bakin penyap no ye ki briu ki baki ki suba bagi de ki leno lani ki rip king atia bat dang haki ni ki khindiat siru ni i ye gajing ye set pathar hakabas de ki phomut ki mensim ki ba lui ki la shudo e ye gajing im gajong ki hakawai ni kisnong ga badan ha Mon district ha Nagaland but kani kamde ka sien ga baningkong ga ba ki sipai jong gari India kin le kumne but dagani ga Armed Forces Special Powers Act kamde tang ba ka aibor gi sipai henrei ka yadaru yeki haba kile yekum kini ki kampen tri but ka ba kampen bitar susu kalong ba katna trekam sipai kalau pengkesan hakmat jong ka ying seri ba ka ong ba ki ain ba ki jing pisar jong ki riu pai ba lani kita ki civilian law ki dei ban kendria sharot haba ka ya lenti ka ain ba ka jing pisar jong ki sipai nanta sa gawai pat ka ain ka ba ngidei ban dawa ba dei ban pendam no ka dei ka Unlawful Activity Prevention Act kani ka ba ki sarkar nagapor sa kapor ki syait pendan kam baklai kani ka an ban kem ye kinu ki briu ki ba bu jingkeli ye ka sarkar lani ki ba bu jingkeli lani ki ba kentho ye ki policy tre kam jo ka sarkar but dangshan Father Stan Swami ula sha kem ba ula sha set along de kani ka an but ula duru ye ka jingim but ula klat no na kani ka pertai klempat yo kanu ka jing bisar ka ba hok halor ka jing keno ba ule ye ki kam ki balong bi ai nang ta hala ka jong ka jelaru ni don ye ka an yak jakor kata ka Meghalaya Preventive Detention Act but ye ka diru kala de ka por ba ni de ban dawa ba de ban pendam ba ban wengno na ki thup jong ki an hapok ka jela habang ye kren lani habang i dawa sapang ka jing pendam ye gini ki an yak jakor kamdei pat yangi bangin penksan lani begini sya ya ki kampentrim jong ki leno kum ke imlang ga salang ka badai ban nyat sakman ngidei ban pendrem bat ngidei ban kentai si sendan ye ki no ki kampentrim ki ba thombor ya ka hop long briu man briu la ka long la dale de ki sipai ki pulit lani la ka long balale de ki sengleno lani de ki riking atia ka ba arpat bat ka ba kongsan ka ba ngidei ban ye kren bat ban ye tai jur hagari kasi ka bang iraki ye ka hop long briu man briu bagata kadei bangin ye kren sapang ki hop jong ki nong tre nong bela ki nong tre nong bela sni ki kentup ye ki batrei hagi kam sarkar ka kentup ru ye ki batrei hagi kam ki karkhana hagi company ki batrei hagi dukan ki babela misteri lani ki basnaying ki nong trei kenta ki nong trei ying bat ki batrei hagi benta ki bapero per hagi jingim ki jongki ki bomot ki babela sni man laga sni ban pendap ye ki jingim ban kersyani ki jingim bat ban penbiang ye ki jingdon kam jong ki ying sep bat sakawai ru ngidei ban kenmau ba kum ki nong trei nong belas ni
ngidon ye kahok ban kamai jakpo bat ngidon ru ye kahok bangin le kemen ngin le risa haga jingim kejong tinrei habang ye kren sapang katri jam lani ka yokam yo jam lani ka kamai jakpo kadan sa kawipat ke isu ka bakraw ka bakta ye kinong song snong hapo ngani ka jela bat kata ka day ka isu jong ka jingkerdo kam ka unemployment lani ka jing bom yo kam khamtam jong gi khun samla hagini ki sni but hagini ka por ngan kegi sepi ya gani ka graph kani ka graph ka balongkat kum ka sorjamin lani ka survey ka bale manla ka banai nadu ka snem araja khatpra hadu unai wing jong kani ka snem arajar arkway tilada pipet hagini ka graph uni ulan rong blue ukdo na kabenta ka jingkerdo kam hapo ka jela Meghalaya kadba uni ulan rong kti ukdo na kabenta kari India boro kowe tikini ki dak jingkhen sekani ka phang kidei ka percentage lani ki dak jingkhen ki bokdo kadno ka jingkerdo kam ba jing bomyo kam hapo ka jela Meghalaya ba kari India boro kowe tilada pipet banyak uniu lain rong blue ukiu uhiar balada pipet banyak susu haki benai leber benai yong jong snem arajar arpo uniu ulan ukiu sut sete sejrong bad ukiu palat 10% kabamut ka jingkerdo kam haga jela Meghalaya kalong hadu sipo naga sispa hagi benai leber hadu yong haga snem arajar arpo nangta susu rapi pet hagi benai yong hadu benai Julai naitung jong snem arajar arpo kadon biang gejingkiu haga jingkerdo kam haga jing bom yo kam haga jela Meghalaya kumba 100% hoy mentau snem hadu niu benai naiwi arajar arpo kahiar kabumut kidak jingkhen ki hiar ban ngila banong ba ka jingkerdo kam jong gibriu kana hiar hinrei ke ka bangi puli nagani ka sorjamin ka bapau hagani ka kra ka bangi puli nagani ka sorbe ka longba ka jingkerdo kam ba ka jingbom yo kam haga jela Meghalaya lani ka yo kam ka yo jam jong gibriu ka jela Meghalaya ka hiar ka kiyo bat ka khi phalo kabut kamnong ka batikna bat kamnong ka basket ngan chuai nuksa desi ubriu lani ka briu lani ki samla wat kam ki yo kam menta kasni kitrei si benai lai benai hadu andriu benai kila du no e tu ka kam bat ki song klam kam da ki photli ki benai kumta ka yo kam yo jam ha ka jela Meghalaya kalong ka bakhi phalo ka bom tikna bat ka bom sket bat kani ka sorjamin kamde ka bale sisen na ka sansnam ndrei man la ka banai bat man la ka banai ka pendi ya ka jingbom tikna ha ka yo kam yo jam to tangban yo kam ru kam bat biang habangi yo kam ngidei ru ban yo ringkat bat ki hok ki jongi bat ki ki hok jong ki nong tre nong belasi kabaningkong kum ki nong tre nong balas ni dan ye ka hok ban yo i ki syuti kum ka casual leave ka earn leave ka medical leave ki kentei ki bapun ki bakha pada ka por ba ki pun bat ki kha khun ki dei ban yo syuti la kumno amduna ya ka hindru bana bat ye ka ni la pun ksanru da ka rai jong ka yeng bisar ka ba hedu agri India dang shet nalon nangta ni deiru ban yo ya ka bai nong ka bai belas ni la ni ka tulop ka bala ban pen im habang ye kren sa phang ka bai nong ni kren ya ka ta ka living wage ka bamut bangila ban pen biang ye ki jingran kam ka jing im ka jongi ka ban la ka si kum ka bai school ka bai kot ka bai ka bai wayeng ka bai boarding electric ka bai kali badru ni de ban yo ru ban le kemen ha ka jing im ka jongi Hindrei
solusi kalong ba haga jela mekalia. Wat kata ka minimum wage. Lani ka bainong singi ka ba ki nong tre nong bala singi ki yo aga sisi kat kumbala bodo ng sarkar kadang long ka ba tat pala. Lani ka ba podor pala. But how benai Oktober jong kani ka senam arajar akwe ka sarkar jela kadang sula ban pintemai. Lani kadang revise ya kata ka minimum wage. But kat kum ka jing bodo jong ka sarkar ba kita ki nong tre nong bala ki bade ki unskilled ki yo laispa sanpu ar ha sisi nang ta kita ki semi skilled ki yo tang sauspa sautingka ha sisi nang ta ki skilled ki yo kumba sauspa sanpu ar tingka sisi ga bainong but ki highly skilled ki yo sauspa kandai pu kandai tingka sisi ga bainong Balada ki shim tang ya ga bainong si jong ki ta ki highly skilled ka balong sauspa kanai tingka kataru ka nang long ka baduna pala namala da ki ken ha ka shibnai kinyo duna ya ga khatsan hajar te tang khatsan hajar ka tulop shibnai ha kum gani ga jok ha kum gini gi por ka nang long ka barit pala ha ba yinu jor bat ka jingkiu jong ki dor ki mur jong ki marba mardi hayo ke jing kiudor jong ka baikali bat ki we ki jing pulut ki jing pensep bat ki jing dawa jong ka jingim ha gini gisni ladang yo kam bat ngim yo yakini ki hok ki jongi kum ki nong trei nong belasni ngim dei su ki nong trei bat ki nong bela ngila dei ki mrao tiga ne ke jok neoliberal bat ki economic policy ki bathmai ki penkeladuk ya ki million mut ki nong song snong jong ke India bat ke jela ke jongi bat ki penrus pa pat tang ya ki katu kan ningut ki he saipan bat ki nong khayi ki bahe baiseng kumta ngi haban bu jingkeli ka roi ka par ka ba kumno ngi kwa hagani ka por hatu ngi kwa ya ka roi ka par ka ba penkeladuk ya ki million mut lani ka ba penrus pa tang ya ki sis pa mut ki priyo ha ka imlang ka salang ha gini gisni ka don ka kharai ka ba he ka ba penyeklat yo ba duk na uberus pa bat ka ni kan dei ka social problem ka jinge jong ka imlang ka salang ka ba sirkei ka ba ngindang mat ha kini ki snem bat ki por ki bandangwan namta susu ka donru kata ka bangi ong ka jinge kata ki income disparity lani ha ka tre kam tre jam ha ka kamai ka kaji ka don ka jing penyeper hapdeng ki briu ki be tre ha ka jo ka jaka bat ki be tre ka jo ka kap ngan chu ai nuk sa kum ni haga jaga tre kam ka bran si phongot ki nong tre in riumut na ki yo tulop san pho ja te ka sip nai but saumut ki wei pat ki yo tang kumba arpho arpsana ja te ka sip nai kini baru si phongot ki tre i ga jo ka kam but ki pulut i ga jo ka por ba ka bor ba i ga sep ka jong ki ban tre i ta ki kam but kani ka jingpen ye pher la ni ka ta ki income disparity kalongru persya ya ki ai but dangshen ru ker ying seri jong ke India ke Supreme Court ka ong bagi day ban bat ye kata ka bagi ong ke equal pay for equal work ka bumut ki nong tre ki nong belasni ki day ban yo ke ju ke jingse ke ju ke tulop ha bagi ye tre ye ke ju ka kam tukumta hagani ke sni ke bangi rakhi ya kata ka hok longbreu manbreu setelah ke pertai kum ki nong tre ki nong belasni bat ki nong song snong jong gani ke jela bagani ke ri ni dei ban ki im sa sisen pat bat ngin kam kenti ya ki hok tenrai jongi